Menta kasngi balang ki pulit ka West Gentia Hills kilalap ya kawe ka medyap ka balap puut ha kawe ka surok klau ha benta ka surok morang kaneng berpomura East Khasi Hills District. Katkum ka kubor balay ulum na ki pulit letu bakane ka medyap kadai jong ba penkre surong ubana ka shnong mensengat West Gentia Hills ya ka ba ulaja nadu ka khandai trek uleber arajar apolai harengkat ka kali Mahindra pick up ka barang temai. La subajur ba utei orang ba ula syapniap haki runar transnam badhalor kane ki pulit kila kemno i arngut ki breu ki ba subadong keti baken tubru i umeban talang ubade upara trai jong I love you talang bad upara lok jong usambun dekhar laitu ba open krek surong ula ban syapniap shiki weipat ki jaka dakite ki arngut bad ki balawan berat pad eka mediap jong ha ketika klau hajan kasnong pumura ha bagite ki runar kilara ano ekte ka kali pick up. Ya kamet jong pen krek surong ki pulit kilapen kit no Syajawai Civil Hospital banle eka pus mertem berkajing tokit kadang ya syakmat bad banwat ya ketika kali baja.